te perlok ngabut ban keren syapang kadai kendiat mo hani ha social long kan menyetu kenai pe kan namar ba syapang gini ki kentei bat syapang gini ki shinrang ki bayalang semla namar ba menta ki yalang semla subu ki don argut samla deh long ka kentei ka don argut ki samla lani laingut ki samla menta ya ki shinrang menta lada ka don jing thut badu tau samla rin jong badu samla ubai ka yalang te ka fu niu tau samla jong ka lada ka don hakalenti ka ba uyalam lenti ya ka subu menta uyalam ka ya ka nang ne shadu shilong pik dei tang ba ui no ya ka shilong pik te ka fu ni ya u samla jong ka ubadon haslo kaong to pawan shao ya to long se ba pinwan shao le mianga namar nga sa e shani shalong pi namar ba ngami thu re kan ga jaka ka di ga jaka ka belong klau te nang ta usamla un itu shano ha ba kata ka jaka ka di ka belong klau te lada onsen ya u location ru kaong bom biang kini tu ada onsen u location ru kaong ba bom biang kan tu tenang ta u tau samla ula kulumar ban perkat ban ong nganyirap kum no ya pi haba ban sen tang u ne u location jong piru kiklum yo ra ban sen haba tang ban pol pat pila ban yo te nganyarap kum no ya pi mo te nang ta hak ka bakut lat ka hab ban ida rasta bre te hak ka bakut lat ka hab hi ban lik pendem ban burom tang na lor teh tang ban lek nak jing sa tu sha shalong pik tu sha shabal ong ba long klang mo te chu ong no ada de shisha ba kabu samla ar lai kan perkat shu kumno nga halade shimet kajing mut jonga te ngam keno baka do samla ne kam don samla re tang ba kajing ong jonga kumne namar ba kapertis niu pe bat kum ju ngamla shani asu yano namar ba bun ba pinigi thai khasi jang ye hang ne hapo asu se long kidon ki ba ba don ki ba ki bom bahar menta kin samla kibu pom dai tang wei ar lai teli kibu kum tayar spare te pin perkat kum do kakan thairu kabu ar lai teli te ushinrang ubu ar lai teli te kacing mut jonga hakane ka por em ban yalang samla em ka bahaba syulik panai namar ba kalong penjakliat tapi yo nomor pun syulik pan baik lain syukun baik ya ka ong ngadon jingmut ya pi lada ka pediang te ong nga tengah kwa ban wan kai hình trong phi ban penya itu ithau ane ngakwa bani ya tang bat phi tang system tang panang ta ban de ban pen itu ithau no hain kasem namar ba ban de perlok lane de samla na de ulok ro namar yo tang suya bakla em abjing ma ya phi ki ken the kham tam ya kalau we trong phi em lada bikit kun re madu ban pe ya pi bat kumju madu ban sa ya ki kun jong pi kham tam namar phi de ki ken the phi le kam kai kum ne am kan sapoi kapor ba phin sa ba be namar ba phim tip ya ka lawe ka lajong ban pen pernai kelut sisa bagani kali ya siya emang ne kadai ka surok ka bahe
tam kan ka surok ka ka ba bun kali pelat baik kali gila bun pelat tangki ni kitin kubisi bun ada pikwa banganang beteng susu ngelada namar kan ka dei jing keren jonga am dei keren jonga tang mangai ban keren namar ba bun kiban nam sungutur tangki ni kubisi bun